Jia aïu lada ki hynmen para ne ki bahaïing hasem jong phi kiba phi ïeit eh, kyrshan ki jah noh na ka jingim jong phi? Man ka sngi man ka por ki don bad phi, hynrei tang ha ka shi khyllipmat phim ïohi shuh ïa ki. I kumba ki shu jah noh bad shah rong noh ha ka lyer. Mynta ngin wanrah sha phi ïa kawei ka jingjia kaba sngewsarkhei bad kaba sngewsynei haduh katta katta shaphang kawei ka samla kaba armet, kaba la shah pynïap bad shah sei im im ïa i khyllung na ka kpoh jong ka. La kha ïa ka Savannah Grevens ha ka 9 tarik u August 1995 ha Belcourt, North Dakota, ka shnong kaba sah ki Red Indians kiba dei ki jaitbynriew rit paid ha USA. Ka Savannah ka dei ka khun jong Joe Grevens bad ka Norberta Grevens. La ïathuh ruh ba ka Savannah ka don lai ngut shipara, u Joe Junior, u Casey bad ka Kayla. Ki tyllong khubor ki la ïathuh ruh ba ki bahaïing hasem jong ka Savannah nyngkong ki sah ha Fargo, hynrei ha u snem 2005 ki la leit sah noh sha Spirit Lake, North Dakota. Ka Savannah ynda ka la sdang heh sdang san ka long ka samla kaba bhabriew bad kaba don akor don burom. Ki kmie ki kpa ki ïeit bha ïa ka namar ka jinglong tipsngi bad ka jingnang jong ka ban ri ban sumar ïa ki para jong ka. Haba ka Savannah ka la don ha ka high school, ka la ïakynduh ïa uwei u samla uba kyrteng u Ashton Matheny. Kine baroh arngut ki ïeit bha iwei ïa iwei. Hadien ba ka Savannah ka la dep ïa ka high school, ka la trei bad pyndep ïa ka nursing assistant bad ka la trei ruh ha kawei ka nursing home. La ïathuh ruh ba ha ka jingim jong ka Savannah ka long kaba suk ba kmen namar ka don ïa ki bahaïing bahasem kiba ïeit ïa ka, kumjuh ruh u samla jong ka. Dei ha u snem 2017, hadien ka jingïalang kaba la bun snem bad u samla jong ka, ka Savannah ka la sdang ban armet. U Ashton u samla jong ka haba u la tip ïa kane u la kmen bha, kumjuh ruh ki kmie ki kpa bad ki para jong ka. La ïathuh ruh ba u Ashton u ïeit bha ïa ka Savannah, hynrei ka jingim jong ki kam shym la kut ha ka jingsuk jingkmen kumba ki ïa ïeit iwei ïa iwei. Dei ha ka 19 tarik u bnai August jong u snem 2017, ka Savannah ha kata ka por ka la dap 8 bnai ka jingarmet jong ka. La ïathuh ruh ba katba ka Savannah ka dang shongkai ïathuh khana bad ka kmie u kpa lem bad u para jong ka, la wan kawei ka para marjan kaba kyrteng ka Brooklyn Crews, kaba sah ha kajuh ka building bad ka. Ka Brooke ka la phah ïarap ïa ka Savannah ban pynsuh lem ïa kawei ka jaiñ ha kamra jong ka, bad ka la tyrwa ruh ban ai 20 dollar ïa ka. Ka Savannah namar ka long ka samla kaba sngur mynsiem bad kaba ju kloi ban ïarap para briew, kumta ka la ngeit ïa ka Brooke. Dei ha ka por kumba 1 baje shiteng eiei mynsngi ba ka Savannah ka la leit sha kamra jong ka Brooke. Bad shuwa ba kan leit ka la ong ïa ka kmie jong ka ba kan ym slem, bad ka la order ruh ïa u pizza ba kin ïa dih shalang. Hynrei ka kmie u kpa bad u para jong ka kim shym pyrkhat ba kan dei ka sien kaba khatduh eh ba kin ïohi ïa ka. Ka Savannah ynda ka la pynsuh ïa ka jaiñ, ka la text ruh ïa u Ashton bad ka kmie jong ka, bad ka la ong ruh ba ka la jan dep namar ka hap ban leit buh tuition ïa u para jong ka ha ka por 3 baje. Ka por ka la ïaid kumba 1 kynta eiei, ka Savannah ka khlem text ne reply shuh ïa ka kmie. U para jong ka namar u la khuslai ïa u slem tuition, kumta u la leit kiew sha kamra jong ka Brooke bad u la tied ïa ka jingkhang. Hynrei ym don mano mano ba plie ïa u. U Casey u para jong ka u la ïohsngew tang ka jingpah ka kor suh jaiñ, kumta u la leit noh sha kamra lajong. Bad u la pyrkhat ba ka Savannah kam pat dep ban suh ïa ka jaiñ. Ka por ka la dap 2 shiteng, baroh ki la lynga namar u pizza ba ka la order ruh u la poi. Kumta u kpa jong ka u la lyngngoh ïa ka jingjah slem jong ka. Kumta ma u ruh u la kiew sha ka mala kaba shajrong bad leit sha kamra jong ka Brooke. Hynrei ha kane ka por ka Brooke ka la mih bad ka la jubab bad ka la ong ïa u ba kim pat dep. Kumta u kpa u la wan noh bad u la ïathuh ha ka kmie jong ka ba ka Savannah kam pat dep. Ka kmie namar u khun u la slem, kumta ka la leit on noh da lade ïa u. Bad ka la pyrshang ruh ban text ïa ka Savannah hynrei kam reply. Ha kata ka por ka la ïohi ruh ïa u lok ka Brooke, u William, ba u dang wan thied jingthied. Ki por ki la ïaid, la dei ka por janmiet, ka Norberta ynda ka la wan on ïa u khun ka la lyngngoh ban ïohi ba ka Savannah kam pat wan haduh mynta. Bad ka la ïohi ruh ïa u pizza ba ka order kam pat bam haduh mynta. Ka Norberta ka la sdang ban khuslai ïa la ka jong ka khun kaba la armet. Ka la pyrshang ban phone ïa ka hynrei kam ïoh. Kumta ka la kiew shalor bad leit sha kamra ka Brooke bad ka la tied ïa ka jingkhang da ka jingdom. Ka Brooke ka la plie bad ka la ïathuh ba ka Savannah ka la dep ban mih naduh mynne. Bad ka la ong ruh ïa ka ba kan leit kai. Ka kmie ka la lyngngoh bad sdang ban suba sniew ïa ka Brooke bad u lok jong ka. Kum ka kmie ka sngewthuh bad ka tip ïa la ka jong ka khun ba kam ju leit kai khlem da ïathuh. Bad kam ngeit hi ruh ba ka Savannah kan leit kai namar ka jinglyngkding ka kpoh. Kam dei kaba suk ban kit ïa i khun 8 bnai ha kpoh ban leit kai. Kumta ka la leit peit ïa ka kali jong ka hynrei ka shem ba ka kali jong ka ruh ka don. Dei hangne ha ka por kumba 4 baje eiei ka Norberta ka la phone ïa ki pulit bad ka la ïathuh ba ka khun jong ka ka la jah na ïing. Ki pulit ki la poi 5 baje ha ka jaka sah jong ki. Ka Norberta bad u Joe ki la ïathuh ïa kaei kaba la jia baroh. Bad ki pulit ki la leit sha kamra jong ka Brooke. La ïathuh ruh ba kine baroh arngut shi lok ki la ïathuh kumjuh kumba ïathuh ïa ka kmie jong ka Savannah ba ka Savannah tang mar ïa dep suh jaiñ ka la leit noh bad ka la ong ruh ba kan leit kai. Ki pulit kum ka kamram ki la talasi ruh ïa ka ïing jong ki hynrei kim lap ei ei. Ka por ka la ïaid bad poi haduh ka por mynmiet ka Savannah haduh mynta kam pat wan phai. Baroh ki la ïa khuslai ïa ka Savannah. Ka kmie namar kam suk mynsiem shuh ka la phone biang ïa ki pulit. Bad dei ha ka por kumba 10 shiteng eiei mynmiet ki pulit ki la wan biang ban talasi ïa ka kamra jong ki, hynrei hangne ruh kim lap ei ei. Ki pulit kim shym la shim khia ïa kane ka kam bad ki la shim sting bad pyrkhat ba ka Savannah ka leit kai shaei shaei. Ban jin da dei ba ki shim khia bha, ki la dei ban lap sabut ei ei na ka kamra kine arngut. Ka jingjah jong ka Savannah ka la pynkhuslai ïa baroh bad kaba pynlyngngoh shuh shuh ka long namar kam text bad phone ïa ki. Por ka la ïaid shisngi hynrei ym don ba tip ka Savannah ka don shaei. Kumta ki kmie ki kpa ki la phone biang ïa ki pulit. Ki pulit ha kane ka kynti ki la shim khia bad ki la leit ban wad biang ha kamra jong kine ki arngut shilok, hynrei hangne ruh kim shym lap ksai ei ei ïa ka. Dei ha ka 23 tarik lai sngi hadien ba ka Savannah ka la jah, ki pulit ki la ïoh jingtip ba u William bad ka Brooke ki don ïa iwei i khyllung ba dang kha ha kamra jong ki. Kane ka la pynlyngngoh lut ïa baroh namar ka Brooke kam shym la armet, hynrei ka kam pat ba ine i khyllung i dei i khun jong ka. Ki pulit ki la lap ïa i khyllung ba dang shu kha ha kamra jong ki bad ine i khyllung i don ha ka met kaba koit ba khiah. Ki pulit ki la kem noh ïa kine ki arngut ban tohkit bha halor ka jingjah ka Savannah bad ïa i khyllung pat ki la ïalam noh sha hospital ba in ïoh ïa ka jingsumar. Ki pulit bad ki bahaïing hasem ryngkat bad ki paidbah shnong ki la pynlong ïa ka jingwad ïa ka Savannah hynrei kim lap ïa ka. Dei ha ka 27 tarik u August 2017, hadien phra sngi ba ka Savannah ka la jah, ki nongñiah lieng kayaking ki la lap ïa kawei ka met ïap na kawei ka wah kaba la song bha ha kawei ka plastik. Kumta ki la pyntip sha ki pulit. Bad ynda ki la peit bha ki la lap ba kane ka met ka dei ka met ïap jong ka Savannah. Ka Savannah ka la shah khuid im im na kpoh jong ka da ka tari bad shah sei ïa i khun na kpoh jong ka ha kine ki riew thrang snam. Bad lyngba ki DNA test la lap ba ine i khyllung i dei i khun jong u Ashton bad ka Savannah. Ka Brooke Crew bad u Williams ki la shah pynngat ha ka aiñ pynïap briew rahbor bad thok ruh ïa ki pulit. Kine baroh arngut ki la ngat ruh ha ka jingpynsaja ban shah set patok shi jingim. La ïathuh ruh ba ka Brooke bad u William man ka por ki don ha ka jingbym suk ïing suk sem. Man ka por ka don ka jingïamai ïatim. Ka daw ka long namar ka Brooke kam don khun. Kumno ka Brooke ka la pynïap ïa ka Savannah ka long kaba sngewshyrkhei haduh katta katta. Ka Brooke ka la ïathuh ba hadien ba ka Savannah ka la dep ban suh ïa ka jaiñ bad mut ban leit noh sha ïing, ka Brooke ka la khynñiat ïa ka ha kamra sum bad ka Savannah ka la tyngkhuh da ka khlieh ha uwei u nar bad ka la ïap ler. Dei hangne ba ka Brooke ka la shim ïa ka tari bad ka la puid im im ïa ka kpoh jong ka bad sei ïa i khyllung shabar. Ka Savannah namar ka jingphlei snam bad ka jingtlot ka la shu thiah beit hangta. La ïathuh ruh ba ynda u William u la wan haba ïohi ïa ka Brooke ba ka rah ïa i khyllung ma u ruh u la ïarap ïa ka bad u la shim ïa u tyllai bad ksih ïa u ryndang jong ka Savannah ban pynthikna ba ka Savannah ka la ïap. U William u la ïarap ruh ban sait ïa kata ka snam bad song ïa ka met ïap ka Savannah ha kawei ka plastik bad leit bret ïa ka ha kawei ka wah. Kane ka jingjia ka la pynsuk jer bad pynpan ïa khriat lut ïa baroh. Kaba sngewsynei ka long ïa ki bahaïing hasem bad ïa u lok jong ka Savannah kiba don hapdeng jong ka jingsngewsih. Kim lah ban mutdur ba ka Savannah kaba ju don bad ki man ka por, hynrei mynta ka san ka san ha ka shi khyllipmat ka shu jah noh na ki kum ka lyer.